balai ka keren ben ye kita kes ju balai ka keren ben ye kisah long kumi balai ka keren ben ye kisah hangta kan sa clear udah ada film record ngan priap ya jong kan iban ong man gani ki mah ngati ngan cakem ye ka beb bapli ka saken no baka pendiap ikimio jong ki breu nga IFIR kemat jong ki polis bang pendiap kimio omdon kes re omdon kes bon kani ka jabing ka jong nga syuthap bet mas ni ban ni shamen hari mentanga ap tangkan mentanga ap tang mangan saken kita ki bang breu bak ki IFIR apim biang ka jubak kemat jong em sapet kai apim biang ka jubak pikam na kai kren ben ye khasi pidan ka proof bang kren ben ki SU ngapidan ka proof ngadon